Hakane ki Ukrish Bakhuid tong in Duai Nagabinda Hima Mary Kongla Benio Gajingo Jinkia Nagabinda Basil Kwangsit Benio Yagajing Lait-ïa Nagajing Stam Nagabinda Edilbert Dakar Badon Apadengajing Shitam Haka Hospital Duai Nagabinda Agnes Mary Kongla Dega Sngi Ka Jungi Duai Nagabinda Daril Star Lingdo Badega Sngi Ka Jungi Duai Nagabinda Henry Linkoy ba idon hapdeng ki jimpang bajur. Jisu nagabinda ka nega step nagabinda ka jingaye baro kaba udang tese halu jungi nginang bu ya ka jing tumu shimet jungi hau Jisu bau nampen kandang yangi aga nega sngi aga bangikin mau buram ya ka Maria teisot pakanang yesai nagabinda jungi bangilongi pakamri bale gidwai nagabinda ki bapangi bashito Iduairu nagabinda baharo kinong yarap kinong lebha jongka retreat center dot bun ki himen ki para jongi ki bayarap spoon men siam ya kanega center nginang kin mau ya ka jing spoon men siam jonki pautrai un pen biang shushu yaki nak spa ba jomu ya ka jing don kam jonki baro Iduai nagabinda ki ko work hangi duai nagabinda ki nong yesai Iduai nagabinda ki volunteer Iduai nagabinda baro mapi ki bawan shimbenta retreat but kumjuru ki bawan convention but ki bashimbenta haki online program baro kabangi pelong nangne nakaneka center ai baro ki program kabangi pelong kalang kabaseizo haka jingi mensiam jagibri bautrai unang shimdi pura yangi iwei pa iwei banlong ki atiar janga jing suk atiar janga jingid atiar janga jing map atiar janga jing koi jing kya atiar janga jing Lait-ïa yaki kun badon hapadeng ki jingi inang duai bautrai unang ngap isne yangi ha kerteng uppa barukon badumen siem Bakhuid Amen. Ka jinga e jango trai jangi u Jesus Christ, but ka jingi jango blay.
lem bar ke jing ya sulak jong men siam Bakhuid kindon reng khat bat pi barong reng khat bat pi ru ko himen ko para tongin sangesh por ban ko slai hala ka donur ka men siam jongi daga binta ki pop baro ki bang ilale jisu udam pen kan mau yengi vai pai vai ngi de ban long ki pas ngevrit men siam bad habangi wat ya ka jakasho hakamat ublai hakamat ki briu ngi de ban long ki bas ngevrit ka men siam ngi de ban long ki ba shania tilitelan ya ka bor pa penim jumutrai ngidon ki pop ngidon ki jingdona ngidon ki jing talat ngina kar padio jisu ban pen janai yengi menta daga jing spoon ir jong kotrai jisu ngilong ginom pop ngilong ki paduna harukam map yengi sait khud yengi daga snam bakardor ka jame na bar ki pop ki bangilale nga phala how play badon bor banro badha pi ko himmen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkhat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle palat chunga da ka jingle palat chunga da ka jingle palat bakrao e chunga namar kata ngakar pad ya kamaria Bakhuid kabaya isa ka teisoti ya ki angel ba ki rikoi badia pi ko himmen ko para bantuwai na gabinda janga how try ublai jangi ublai badan bor baro ni sene yangi barandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut amen ngibu ya jing tumu jongi paro lemba ka jing ya silem jonga maria teisoti daga binda baro ke bashim benda ya hagane ka retreat naga binda ke jing tumu shime chombi duaru naga binda baro ke bashim benda hagane ka mas na jingai lese pidang shim benda hagane ka mas daga batia pang haga jing tia ai jisu nang shimdi pura ya ke jingang nu jumpi lese bidang duai na kapinda ki bapang ki bashitam ki pati haki hospital ni duai ru na kapinda ka bible convention ha ka sngi Saitjaiñ banwan ni duai na kapinda bahar ke jingdon kam jangane ka center na kapinda ki jing the babun ka bangi don kam ban pinde ya ke jing the ka bam ngi mud ban stang na kapinda ki jakasa naga benda ki shindrang bat ki jakaya lap bat ya kaneka lum kalwari ka bangidang teminda paujisu nang karku kardo ya baro ki bayara naga benda ban pindap ya kini ki kam ina ngaiti ya kidong yarap pat ki parlok jongga nega center baki nang yo jinga ya ki jingurku halo jongi तो माप ये कि पॉप जंगी शक्री जमेंगी करपाट कोत्राई kramba mangi kibamla ban pensngoba yame daki kam jangi ngin light im lemba ke jingya side lem janga kami jangu kun jame utrai jang uba im bat sen sha reng khat bad me
Hage jingelang kawai jung men sim Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing pulih nak sisti Paulus Bakhuid caki Kristan harum. Ko para ngakli hato ublay ulakan tat no yala upat dali leiru ngahi ngalong u Israel ukun ukseu jung Abraham nakajat u Benjamin ublay syam lakan tat no yala upat ya ubala jet lupa kumta ngakli hato kilajin thot hadu bandakalon dali leiru henreda kajing lebam manjungki kajing penim kalawan haki gentil kenaman penlong ki Israel ban bishni kumta lada kajing lebam manjungki kalong kajing ruspa ya kepertai bat lada kajing duna jungki kalong kajing ruspa ya ki gentil katno tam relay kanlong kajing tin kanlong kajing kentuk par buraya ki yo pis ngustat hala kajing sarong ngakwa ba pinsu thu ya kane kajing maya ko para kajing edunut kalawan hasibanta naki Israel kane kathadu baki gentil baro kindawan rung bat kumta ya baro ki Israel en sepelat kumba latho unang pelat unsawan na Sion unsaweng no ya kajing bom rublay na ujakop bat kane kanlong kajutang jonga bat ki anda ngaweng no ekipop jungki ha kabaya day bat ka gospel kilong kinong shun jong ublay na kabanta jong pi henry habak ha kabaya day bat ka jingjit kilong ki ba it na mar ki department jungki na ba ki jing ai subha bat ki jing khot jong ublay kimla ban kala kaktin utrai Kasam kandai pusau ke number news pak prapo. Ke number news pak prapo. Trai subuh biu bami kai, kami alam halenti.
poi shopa lai tang danga. Alleluia. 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 Utrai undon rengkat batpim. Ringkat batilu. Kajimpule naka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kabrom hami kutrai. Hakawe kasngi sabat habau Jesu leleit ben bam haying junguwe uramba ubade na ki parisi ki paidba kila ya pesiariabu. Te ulayatu ya kane ka parshi hagito ki bala shakarts ngabha. Haba ulayo I bakumno ki ya jid ya ki jaka ki bap pau kemat u ong haki. Haba pi shakarts ngabha hakano kano Shaga jingawai poi ka poi men. Wat shong ha ka jaka ba pau kemat. Yo kala banjia ba ubakam don buram ban yapi ula shakot sngoba hawu baruta ubala kot sngoba epi baro armud un wan bad un ong happy ai jaka ya une. But handa pin sustang da ka jingla rain ban shong ha ka jaka bapotam. Kumda haba korts ngaba epi tonleit shong haga jaka bapotam. Te kumda haba utraying uwan ula ban ong epi kolog to kiu hakam shakama. Kumda ensai buram epi hakamat kitabaro kiba shong bam rengkat batpi. Naba jaroba penkarab yalade en sapendrit. But jaroba pendrit yalade en sa penkrau. Ka gospel jong utrai Kajingiro yabe kukris. ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Mindakasngi u Jesu ubu hakamat jongi ya ka jinglong kabangi de bandon habangi wantuai haba ngidon hakamat uble but da kaba ring jingmud na ka jingle jongi briu kri perte Jesu ong haba la shakot da mano yangi kano ka jingawai ngimde ben ward ya ka jaw ba ka jaka ba pau koma henreng ide ben pendrit ya lade hadu banda kot utrai ying hadu banda yoi utrai ying nangda lada usnge ibit yangi ban shong kam hakamat unsarai mawu omde mangi ngide ben bishar ya lade hadu katno ngilong ki bakarao hadu katno ngidawa ya kekerdan namar ngimde ki nom bishar halor ki kam ki jam kabangile tendeng kadon ka jimma iyangi kabangile kano ka kam barit baria lada deha ka balang nena ka benda ki briu ngistang ban perkat ngilong ki riu ke bakam karao katkum ga jingle chongi ngi bishar yalade mano bade ben bishar yaki kam kabangile uble ude ben yoi uble ude ben bishar uble ude ben kindiu buram yangi halaki jongi kam kabangile man leki kam kabangile ladade ki kam rit ne kam karau ngide ben sha ya uble ben yoi yakata ngimde ben ap baki briu kinyoi bonsin kane kalonga jimma kabadon hangi kabayade bar ka kam mensiem ne kam perte habangi le kano ka kam ngipe saudong jogi mano ba yo I bangila le kane ka kam bananda lada omdon mano ba yaro ya kita ki kam ki bangile ngin babe ngin sausi bar ngistang ban kindran di lada dek kam uble ne lada dek kam balangru
ngidon kaneka men siam ban du jingkar men henre uji subuh hakamajo ngide ben le man le ki kam naga binda ka burom jongo play haba shakot ka jing piracy ka ba uji sukren haba shakot na kano ka jingawai kai ka jingawai ka ba uji subuh hangne kane kalong ka jingawai men siam kane kalong ka jingkot shapanga jingkot jongo ble yangi haba u ble u kot yangi haba uji su jid yangi ap nagabenta ben shakri yabu tolong ki bas ngewrit men siam ai ba unang iyo yaki kamba jongi namar kaweru kabangi deben sautu nangne kalong ha beneng kadon halake jongi kardan kekerdan kaba kamariete isoti kalong kaba yo kalong ya per naki kerdan lese iki rikuit yo ni barang ingesken kamariete isoti kadon ka kerdan kaba kam kerpang haba yanujor bad kino ki rikui lese palat yaki apostol yaka kerdan kaba ujoso bakod yo kalong ya per naka kerdan kaba kiwei pat ki rikuit kiyo habani te ublehi upinbiang yaka kerdan naka benda jongi habani tengimla ban yakini yakata kerdan yesautu haka parte ngimla ban yakini yaka kerdan ngiyah benap yaki briu banai kerdan yangi te hadu katno kalong kabakarao haba ngikran chapanga benda jonga banai uble upinbiang yaka kerdan naka benda jongi kabamut lada ngi ki kerstan ngi ki bangait ha ujisu habang istang ban kam sngotu yaka gospel yaka rukam bangi im kan senang kam janai ngi man pai wei ngi don ka jingya per yaka rukam bangi im hagane ka pertai ladang ishim nuksan ki kristan baro don ki kristan ki bakam sngotu yaka gospel don ki kristan ki bakam penjanai yaka jingim jongi na ka jingshai ka wan na ka gospel te kilang kam riubale kam koet kam kongu kam janai kam pendrit yalade ya kum kine ki ko kristan ki ba impura ek gospel uji suru ukloi banai ek kerdan ki ba ya perna ki wei pati kristan lese ki ba keinsting palat lese ki ba immalumala te kadon ga jingya per nagataga daw ngimla ban pay saudong ban ni on pay kita ki kristan ki im kumne bale ngadon kam ban im kam janai kadon ke jimmendoi lada ngi im janai ha ke jingim jongi kadon ke jimmendoi lada ngi long ki kristan ki ba kam komu lese ki para kimmen chi para saudong jongi kimla ban siu kiliang yangi lese kabang istang ban im yaka jingim kaba kam janai lese ki pindu jingerman yagi lese ki nong obale pikwa ban long kam riu bale pideben batai yaki ni kwa ban im kam riu bale namar kadon ka jimmandoi yanga naga benda kanega jingim kaba kam riu bale kaba ngajid ban im menda namar ngadang ap yaka kerdan haba la shakot yangi shaka jingawai haba uble u kot yangi shaga jingkawai un peit uno ubakam krau kumno uble un bishar ya ki bakam krau omde daka ba peit katkum ga jain pong jongi omde katkum ga ying ka ba mangi im omde katkum ka kerdan ka bangi bat hakane ka perte henre katkum ka kerdan ka bangi layo namarba ngila im ya ka jingim ka ba pura ka ba koed ublay un bishar ya kekerdan habeneng katkum ka jingim kabangila pentrekam hakaneka perte kabamangi im nakataga daw o Paulus Bakhuid ya shitish ya Rom ula ong ublay umju babe kella ya ka jingais ngobha bad ka jingkorjong ublay umju babe kella ya ka jingais ngobha barka jingkot jongu shisin ublay uai kano ka jingais ngaba iyangi
un penne bet ya kataga jingai sngoba yangi ngi baro ngiyop pidiang ya ka jingai sngoba na uble kai ka jingai sngoba kabangela yop pidiang kane kalong ke jingkot banlong ki kon jong uble lemba ka baptisma nanda uble udang penbiang ya kane ke jingai sngoba lemba ki sakramen lemba ka tinjamu kadbang idang imriubele utrai uble udang penjanai shushu yangi udang pen koi shushu yangi udang pen unang pen karau iya kata ka jingai snaba ka padon bad ju pen ju kerla nakaba ula ai khangi ju pan kerla nangi ya kaba shisin uble wai endre kaya kaba ngideben le mindangi barang idon ka ne ka jingai snaba ha ka jingim jongi ngideben traishitam ban penjanai tengimla bandong ho ngam donei ye uble shimla ai ye uble ula ai hangi uble ula ai ka ne ka jingai snaba ya ka ne ka gift ya ka ne ka jinga ye bad lada ngilong ki bajai tu bad ni kinyum ye ki we bad ngim jut ya trelang badoble kai ke jimma ka ba ap yangi haba boy ka sngi bishar uble ong pishong kam kenor hapo ne pimdon jakashu hakane ka jaka yengno mino nangi namar uble un bishar yangi kat kum garukam bangi pendon kam ya ka jingai snga bhajum badngi ken mau haba ujisu kran shapang laingut ki shakri ki balayo pediang ya ki talent bad donru uwe ubayot tang shi talent bad shimla pintrei kam ya katagas talent bad ublay ula beno yawu henry ya ki tu ki bab yo pediang ya san talent but our talent kila pinro ya kataga jingai snga bhau ble utrai ble ong to sabash pilongi bastad pila kongu yanga pila treishitom ya ngen yalam ya pisha ka kerdan ke bakam he kane kadega jimud habangi kran shapang ka kerdan ka bautrai u ap banai hangi kun kindiu kerdan yangi shabane na kat kum ga jing treishitom jongi ladang ilong ke bajai tu ladang im kongu ngideben sautu utrai un bishar yangi kat kum ga jingle jongi tongilong ki kon ke ba kam tepsni kam kongu kam start ban sautu ya ke jimur jong bale ladang is sautu ke jimur jong ka parte ladang is sautu ke jimur jong ki brio kam mentoy yangi ladang im la ban sautu ke jimur jong bale man ki jing tu wai kade ben yarap yangi ben sautu ya kane ke jing mur jung balai kanamba ki briu kinum shet kala yangi ki briu kinum yalam bakala yangi ladang ilong ki kun bawat barabor ke jing mur jung balai ngin salong ki kun ke bakam krau hakamatu balai kin mau uble umju babe kala ya ke jing ais na bhajongu ya ke jing khot jongu henre de mangi ni pindron kam bakala ya ka jingai snga bhaju mo pale namar ka jing kuslai jong ka parte pangin sange shipor pan pen de mai biang ya ka jing ya de jong i bar jisu kramba unang kin di borom yangi ha ka ba yo i ya ka jing long shakri ba janai jongi ka jing kongu jongi ka jing ir jongi yaw jisu be id karku kardo yangi wat nom kin tait no yangi nakamat jome yarap yangi pen start shushu yangi ban sautu ya ka jimur jome man ka kelip mat kramba nginang pen roy shushu ya ka sap ka pong ya ki talent ya ka jingai snga ba jome kramba mendup yo i yangi bangi long ki babit dor ban shong haki kerdan ka ba melabu ngaga bintan jongi en yaro ya utrai Jesus Christ ko himen ko para tongin yang tongin pla ya ka jinget ka jongi nganget Hau le le pa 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 bor bor nang tao ka beneng bat ka kendau bat how Jesus Christ kun pa marwe jong utrai jongi ya obela puna men sim Bakhuid ya obela kana ka Maria te suti bala shale ben po Pontius Pilatus
la sanarpna yawu la yap la tep yawu la hiasha kibeya haga Sngi ka balai la mi pat ne kibeya ula kiu shapne shong chakomon uplay upa badon bor ba nang da unwan pat ben bishari kibeyim bat kibeya ngangit ho men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingap silok kirikoi haga jimat yaki pop haga jimmi pat kadok haga jingim bam jikut amen. Number pras pa propusau. Lais pa propusau. Lais pa propusau. Toya duai ko himen ko para baka jinkenya jonga bar jumpi kalong ka bapriang hun ha ublay upa badon bor barrob Tu try yang jiknya di jompi naga bentar kejiro ko buram teng jompu kejing to yang ia menika balang ko jompu baro kowe. Topediang ka try yakini ge jing tarwa jong ka jing shakri bariu blay jongi batai ba yangi ki bakin mau ya ka kam jingi bakalam port jongu kon jame enla lemba ke nuksa jonga maria teisuti bala karku bat u Charles Baramia Bakhuid ban penskem haga jingit yame badi ki parabrio da u kris u try jongim Amen. Utrai undon reng kad bat pim Ringkat badhiru. to kintiu yala ki donut Ni kinti ki shautra. tongina ingu ya utrai ublay jongim Ka shong hau badkade. da shisha kalong ka ba shong ho bat ka badai kadai ti jongi bat ka jim penim yangi banya ro yaki kamba jamme ha ka jing kintiu nam ya baru ki rikoi bat kamdam kadbangi dankin mau ya ka maria ka teisote bala karko ban pen bana ya ka jing karao jonga jingi sne jamme ha ka jing rawai ya ro jonga nama da shisha melale ki kam karao na bakud ka parte ban mela priang ya ka jingi sne bakar hai jamme na ka pateng sha ka pateng haba mela kami ya ka jing shakri jamme ha ka jing long rit jonga mela ai hangi lemba jonga ya u nong seng jonga jim penim ya u bentrio u kun jamme u trai jongi u Jesus Christ lemba jongu ka kin hun jongi angel kamane ya ka brom jamme bat ka kamen ha kama jamme shi junau ngi kar padiame to ai bage sur jongi kin ya so bat ka jonki ha ka we ka sur jonga jingrwai ya ro kadba ngi pen bana Bakhuid, utrai Lait-ïa, nen perthei sawadaga urom jommi. Hosanna, Hosanna, ton wayu leishatro. Hosanna, you place to know. And Yaro, you
himen ko para hakane ka por ka wakin tang tam tongin duai na do ka donut pau men siam jong oblay men siam Bakhuid un wan yar halo jongi rangkat paduni uppo bat ka wain pen kala yaw ni uppo bat ka wain sya ka met bat ka snam jong Kris ba men siam Bakhuid un pen kala yangiru da ka jingya menjur jong oblay upa sya ka jingim ka Bakhuid ka ba kamri oblay ka ba kam kongu bangindup yo ya ka kerdan ka ba oblay ulabut na ka bentan jongi tongin karpat yaw jisu yaw oblay upa yaw oblay men siam Bakhuid pen sautu ya ka ne kerdan bangindup im na ka benta kata kerdan banginom penduna eye na ka ban yo kata ka kerdan ka ba ujisu labut na ka benta jongi duai na ka benta baru ki kun ki bayalong paralog badu Kris induai babaru kinang yomad ya ka ne ka jingid induai ro na ka benta baru ki nong yarap jong ka Holy Redeemer Nivel Center Mawkhlam don bon ki bayarap spoon men siam ya ka ne ka center don bon ki bayarap ente ya ki ying don ki bayarap ente ya ki grotto but ya wini ulum Calvary but don ru ki bayarap ente ya ka retreat hall but ka kamera tia na ka binda ki sinrang ka bangin sa stang benchna don ru bon ki bayarap na ki posha ki par ngiken mau ya pi baro hakane kelip ma ayu jisu unam pensule ya ka jing spoon ear jumpy pi ki bashim mentaro hakane ka mas online ayu jisu na kerku ya pi unam pen biang ya ka jing don kam met pat men siam jumpy tuai na ka benda baro ki ba shakri ya ka ne ka center lemba ka jing ya side lemba ka jing roai lemba ka jim petin lenti ta ki sap ki pong junki ayu jisu nam pensule ya ki baro dashisha melong Bakhuid ko trai kata may jong ka jing Bakhuid baro namar ka tangi karpad ya me to pen Bakhuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siam jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkas nam jongo trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons nobha ula pediang ya ka jing shashito ula shim ya uppu bada ka bai ngo yami ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shim bat bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bai naiti na ka benda jompi haka ju kairukam endala layabam ula shimya ka kuri bada ka ba aingu biang yame ula aya ka hala ke senran u ong to shimbat di na kane pi baro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jekut ya ka bayan pen me na ka benda jampi pa na ka benda ki babun na ka benda ka jimap ya ki pop to leya kane ban kan mau yanga Kosnam bakardor jangu Kris ta pen Bakhuid yangi ta pen Bakhuid ya ka men siam hadim pen Bakhuid ta pen koi pen kia yangi ya da yangi na ubamen kajimaya jang kajinge Tasin bani bam yuni upu bani di nakani kakuri ni benta kajiyam chompi putra tadadung menwa namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu
Ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim, but yaka kuri janga jim penim. Ngi da aingu aidem, na marmela nyu yangi kibabit, ben yang hakama jame bar ben shakriya me. Da kabas nge verit ngi karpadia me, bangi ke bayo binda hakamet bagas namukris, ngin long ke bela pinyatele kawe, da umen siyem Bakhuid. Takan mau ko traya kabalang jame kabala priyanka satala kaparte. But the pensionaya ka haka jingid, Renkad bado Francis uppa Bakhuid jangi, Wilbert Marvenu Bishop jangi, but baro ki lingdo but ki rinium. Takan mau lemro, yaki himmen ki para, shinrang bat kinde, ki bela yutia, daka ba kermen yaka jimi pan, kin mau yaki bayit batoin jangi bara bala kalat, kam dame hau niu ben ai. Yaki min siyam hadim pen kui, ki karpat, ki kemilindi, ki don kam yaka jing do wai, but ka bor jang ene ki yukirish Bakhuid. Badia baro ke bela kalat no haka jingis ne jamme, tapdiangya ki shaka jing shai ka koma jamme. To isane yangi baro ngi karpadia me, parenkad bat kamaria te suti Bakhuid, ka kame jang play, u joso Bakhuid kurim janga, ke apostol Bakhuid, u Charles Borromeo Bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, but baro ki Rikuid, ki bela penskola ya me pateng la pateng. Ngilang ki babit ben yo bin talem haka jingim bam jikut, but bangin ro but pendon Borromeo me, da ukun jamme u Jesus Christ. Dahu lembadu badhavu, kallo hame u blay upa badan bar, haka jingelang kawe jungamen siyem Bakhuid, barro ka burom bat ka jingero, junom la junom. Amen. Ko himmen ko paratong in duwai, nagabindaga jing dumu shimesh jangi, nagabindaga jing dumu janga Holy Redeemer Newell Center, pangindon bun gi paralok ki bayaraps bun men siyam, pen biang ega jing don kam janga nega center, pangindupla ban pediang bun ngut ki bawan retreat, ki bawan yo jing yarap haga jing men siyam jangi. Ni duwai ru nagabinda baro ki bapangi beshitom. Ni duwai nagabinda ki nigi kun ki bashimenda haga nega inner healing retreat. Pakinang yo marchisha ya ka jingai ka jingar ku halo joki ko pa jungim ba ha bening ka long ka Bakhuid ka kapteng jumi kan wan ka yema jumi ka long ka mon jumi ha kin do kum ba ha bening to ai ngi min da ka jimbam jungi ka ba ha ka si ba ta ma ngi grang khang jungi kum ba ngi ro ngi ma ka bele sniu yangi badwa telam yangi sha ka jim pen shoy rate polite ngi na ka ba sniu. Topalait yang ingi karpat ko try na ki jing senior barra, haga jing spoon jamme, toy jing suk jing sign hagi sngi jangi, krambada ka jing erap ka jing isne jamme, ngi light baro bona ka pop, but ngi nyo jing hidana ki jing jinjar barra. Kat bangi dang up ke milindi aga jing karamen Bakhuid, but ka jing wan pa jungunong penim jangi u Jesus Christ. Namar ka chongye ka long hima, ka chongye ka bo ka puram, junom la junom. Kotrai Jesus Christ may bela ong haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pe digi pop jangi Henry aga jinge janga balang jamme bad haga jings born jamme to I hakai ka jingsuk but ka jinga tele kawe kat kum ga mon jamme mame uba im bada basensha junom la junom. Amen. Ka jingsuk kotrai kandon barabo renkad but pim Renkad bat piru. dap ta ka jinge do Christ tongin yai mu market. Yeah.
hakumi ukon lambro jungo ble hakumi baket na ko pop jungo perte so kita ke bela kot shaga jing kawai jungo kon lambro ko kan ran nong ka basham hom man ro ko ka yim janga indrai shom ta tiam kamasiam janga kan sakya kamet pergas nam jungo kris kan rianga shaga jing pam chiku Sebab country. Kotrai Jisu Ilongi Shakri Jame Bade Mame Mela Kot Mela Weringi Nagabinda Kanega Jingawai Mela Pendiang Yangi Da Ubu Nabening Da Gamet Bagas Nam Jame Kujisu Be Eid Yes Nongo Yame Nagabinda Kanega Jingai Bor Jame Yangi Way Prive Lembaga Jim Pidiang Yame Haganegi Yukirish Bakhuid Nilayo ya kamen siyam kabatamay Nilayo ya kamet kabatamay Nilayo ya kajimut kabatamay Yarap yang iko Jisu manlong ibas neverit men siyam Iwan ay tiro kami ko Jisu ya kibapang kibashitam Kibashimbenda lang hagane ki yukirish Bakhuid Kibashimbenda online bani Kibaduay na kiyinga sem jogi Menampen biyang ya kira ka borja me menda Ay kamet ka par jogi kinang yo bor tamay Lemba kaneka
Kelik ma kaba kerku kardoi ki kon ki bala sakama kerku kardoi ki kon ki bajingai dame kerku kardoi ki kon ki batiang ki hospital kerku kardoi ki kon ki barake ka sngika kerku kardoi ki kon ki ba penkare na kabinda ki exam jisu bayed ai bori ki baro ha kani kelik ma kerku kardoru ko jisu ya ka ministry jongi jongkani ka holy redeemer and evil center ya baro ka ministry ka bangile ya ka online ministry ya ki retreat bape ya ki bible convention kabangi palong hangne bad haki parish bape ko jisu karko kardo ye ki pano karko kardo ro ke namle bhajan karko kardo ke nangyarap chani karko kardo ke namwa ke namta me ki forward kar ye ki nangya side baro ai bore ki baro ko jisu hallelujah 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 jisu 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 hallelujah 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 jisu le kampala halo changi ka jisu le kampala halor ke nega center le kampala halor baro ki bashimenda hagi program baper ka bapalong ka nega center ai bagenang yo maria ka jingi jome jisu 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 hallelujah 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 Jesus Jesus I boring Jesus I boring Jesus hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 tong innia duwai habalap sayangi dakanega jimbam nabene ni karpadritya mego trai Bamangi ke baha ke neka sakramen ngila yo pidiang yau kunjame yau balaka naka teisoti baspun ngilaman pala yau dakik tin but ngin bat skem ha u dakik kam uba im badabasensha genom la genom Amen. Utrai undon renka bepim blay badan bor baron karkoyapi uppa barukon Badomen sim Bakhuid. Amen. Ya leisuk ban bana ya ka kubar babha jongotrai da ka jingim ka jompi. Yismo Yahweh. The number our spot proper way. Our spot proper way. Bakhuid. Any roy try to Christ.